Hagri kapor ngi pdiang sngewbha iaphi baro sa shisien pat hagni ke program Jingiaseng Samla. Hagaba kanyo ya kaban pendep ya kawai pat ke program. Na ke bynta ya ka jingkyrkhu ke Jingmane bar ke jinglebaha ke jingsbun bar ke jingiaroh utrai ujongi ngila yo sngo ya ke kubor na ke ketien ke U Blei lyngba ipasor jongi ipasor tidble wan song hendrai ke ni ke no phai ni ke janmiet kalong pa ke janmiet ha ke bangin yo bania Jingkhawai Jingrwai hagaba ke jeseng Samla ke jupenlong ya ke ni na ke wei ke snem sya ke wei ke snem bat ha ke ni ke por ha bangi ngin ya chaprang ni ai U Blei iaphi ki parlok Samla ni ai U Blei iaphi ki long kemi ki long kpa ni ai U Blei iaphi ki parlok ki paradok prasnam ki bapet bad jongo ya kini ke program Jingiaseng Samla ke jongi ke Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Nonglum berhabangin ya syaprang sa shisien ngong U Blei un kyrkhu iaphi batu Blei un Nonglum bat phi hai bynta baro berhabangin ya syaprang ya kini ke program ke jongi isngewbha ban khot ya i Davidson Nonglum in ya lam ingi ke bapuli na ketien ke U Blei baru hagi jing Duwai ya khot i hagi ke por Hasa pengilit lah U Blei ke jing Duwai kan puli kat tu kat ni na ketien ke bakhu U Blei ya pengilak man Syiem na Ecclesiastes le nong khat wei dekat bakat kendai kumju ru na iwei Timothy saw khat ar but iwei Petrus san ki tien ki baong kum ni lekmen ko Samla hala ka jinglong Samla but tu ka do not jong mi kan pen kemen yami ha ka sngi ka jinglong Samla jong mi but yat kilinti ka do not jong mi but ha ka jingyu i ka khmat jong mi hendrei kan mau mi ba U Blei un bishar yami syapang kini ki e baro tuat ai yanu ru ban iben ya ka jinglong Samla jong me hendrei tu men long ka rukom ya kita ki banget ha ka ktien ha ka jinglong jingim ha ka jingiet ha ka jinget bat ha ka jinglong sngur kumju phi ki Samla tu ko ngu ha ki ba kham temen hendrei baro tu phin yakub ya ka jingsauret ya ka ban syakri parlok hi namba U Blei u ya le persya e ki ba saukhra hendrei ha ki ba snguret u ai ka jingai e tu ngin ya le lang U Blei ha ki jing Duwai ko khpa jingi ba beneng kalong ka bakhut ka kyrteng ka jong me kawan ka hima ka jong me kalong ka mon ka jong me ha khando kum ba beneng sa shisien pat trying ni wan try kan rat ni ka yeng ka bakan tang ka jong me try kan rat kum ka Jingiaseng Samla try kan rat ai bi kan mau try kan rat ya me try kan rat he kan ni ka sngi try kan rat kalong ka sngi ka bakrau try kan rat mamela ai hangi try kan rat kum ki khun ki jong me try kan rat banyo man rakhi try kan rat ya kan ni ka youth sunday try kan rat ho try kan rat mitip khambha try kan rat ya ka e try kan rat ka i bala ja try kan rat hani ka ri ka jongi ho ya par thei baro ko wei try kan rat ka jingwan ling shop try kan rat jong ka khlam try kan rat hingai nge scam try kan rat ba me try kan rat mem simla i no te try kan rat ngi nei mela ai boringi wei pai wei try kan rat mela ai boringi try kan rat kum ni lang try kan rat bangin ya don try kan rat hani ka yeng ka jong me try kan rat bang nyo ban syakri ya me try kan rat lamba ki jingrwai lyngba ka jingpuli ting ka jong me ho lyngba ki jingdwai ru kum ju try kan rat ni pen pau ka jing sngu ya me try kan rat ba me dei U Blei try kan rat wei et bisin e ngi try kan rat me try kan rat melari melakir ngi try kan rat ha jinglong brio try kan rat ngi bu ngi ngop no try kan rat ki ke hin try kan rat kum jinglong Samla try kan rat dei ngi scam try kan rat ba me penwan yang ngi try kan rat ya
ki khun ki jong me kan ni ka yeng ka ba man ta try ngets kham try kanat me don ka jing thmu try kanat ka ba ha try kanat nam ta jong i wei pai wei try kanat o try kanat ni wan try kanat ban Duwai try kanat nam ta ki nong yalam try kanat jong Jingiaseng Samla try kanat lai jong i bor try kanat gila persang try kanat hai jong bor i baret try kanat gila persang try kanat ban penyat bet penyat renti try kanat iki kam ka Jingiaseng Samla try kanat ho try kanat ha jing long brio try kanat gila mandan ka jing tolot jing duna handai try kanat me tip kham ha try kanat iki try kanat to ai bor try kanat iki na du chairman vice chairman try kanat general secretary assistant general secretary bat ki branch secretary ba pher try kanat jong kini committee try kanat jong Jingiaseng Samla try kanat ai bor ki wei pe wei try kanat ki try kanat ki don ya ka bynta try kanat ban pintelon try kanat ya ka shalentem try kanat ya ke kam ka jong me try kanat o try kanat lyngba jong ki try kanat ngila yo try kanat hakini ki sngi bala let no try kanat ya ka online worship la ni ka online program try kanat bang yo try kanat ban shakri me try kanat ban yo snowling maka Google Meet try kanat ho try kanat ding lyngba ka jing penchat board ka jong me try kanat wala dangim yo ban ki try kanat ka yeng ka jong me try kanat ndai try kanat ni yo try kanat lan jong ki yeng try kanat man ngap try kanat ya ka khubor lyngba ki mobile jong i try kanat ho try kanat me la ai bor ki try kanat lyngba ka jing start haki try kanat mela ai try kanat jing shampang try kanat manginum shong no try kum tu try kanat haki sngi utrai sngi sunday try kanat ndai try kanat ngi yo sngo te try kanat ya ka tien jong me try kanat wala dangim yo try kanat wan man kiu cha ka yeng ba kan tang ka jong me o try kanat ngim la man klet try kanat ki kam try kanat jong Jingiaseng Samla try kanat ki ba bun bangi ha ban pendap try kanat ho try kanat ni ka snem try kanat ngi bun ngi la du no try kanat iki bangi la thmu try kanat iki bangi la perkhat try kanat kum ki committee ba pher try kanat kum no man penya chaprang rai try kanat nget scam try kanat manginum du ka jinget try kanat ho try kanat nget tang hami try kanat mami try kanat men ple kilat gilenti try kanat mangi kum ka Jingiaseng Samla ngi lawan pendap try kanat iki kam try kanat ki banang sa teng try kanat kum ka Jingiaseng Samla try kanat o try kanat committee ba pher try kanat gila perkhat try kanat kum no try ban pelong ik program hani ka snem try kanat ndai try kanat ki bon ki ding pen kyang gila ka no try kanat ngi ngem sem la yo ban pendap kum bangila thmu try kanat ndai ka jinget ki jongi try kanat ya mi try kanat ban men ple kilat kilenti try kanat bangi yo try kanat ban pendap try kanat ini ki kam try kanat la ka long ha kanu ka rukam try kanat knang ba try kanat ka kam ka jong mi try kanat ka nya cha prang try kanat kam tami ka mission jongi halum kan tung try kanat o try kanat kala nang ya try kanat nagi nget scam try kanat hami try kanat benom ye no try kanat iki brio khati ka jaka try kanat ki bla bod ya me try kanat men ai bod ki try kanat wala ka wan gani ka jingpang try kanat hani ka sla per thei try kanat ka baling shop try kanat kinum du jingkarmen try kanat hari kin yai sno hami try kanat o kin yai bod ya me try kanat ka jinglong jing em jong ki nang ya don kat try kanat biknik program bangin sapendep try kanat kum Jingiaseng Samla try kanat lagi long ha kanu ka bynta try kanat me try kanat me tip kham ha try kanat men yalam try kanat men pli kalat galenti nam ta jongi wei pe wei try kanat o try kanat ngi wan try kanat hani khlep mat try kanat manum klet try kanat ban Duwai try kanat nam ta ki khun Samla try kanat kum ba ka team try ka crunch phang kum lu ba ki Samla ka stan ken yat adkar try kanat ken long try kanat ta ki ba em try kanat ka jing em try kanat ka ban pin so bha ya me try kanat mangin em ka jing em try kanat ka ba pin so bha ya me try kanat ka jing long Samla try kanat o try kanat shibun ba ki bangi i try kanat ki Samla try kanat kilap tukut no try kanat ka jinge day bat me try kanat ho try kanat kila that no try kanat ban wan try kanat ban shakri ya me kila klet no try kanat ya me try kanat kila that kila luat try kanat ban wan try kanat ban wan ban jan bat me try kanat ndai try kanat ani ka khlep mat ka ban ta try kanat kum ki khun Samla try kanat ho try kanat ning Duwai try kanat nam ta jong ki wei pe wei try kanat wala gila sha te sha khum try kanat haki bor jong bamman try kanat wala kinjri try kanat wala te ya ki try kanat ndai ha ka bor jong me try kanat kinjri un bathat try kanat ho try kanat mami try kanat men ai bo try kanat ya ki try kanat ba ki try kanat shisien bat try kanat kin wan try kanat ban ya sno lang bat ngi try kanat la ka long ha ka no ka bynta try kanat ngi Duwai nam ta jong ki wei pe wei try kanat ho try kanat ka jing long brio try kanat ki bon try kanat ki ngop no try kanat ki jing di ki jing sneo try kanat bang ni ka perthei ka ai try kanat ki ni jing sngewbha perthei ndai try kanat nga Duwai try kanat ni ka por try kanat men khata ki wei pe wei try kanat la ka long ha ka no bynta ba ki don try kanat ni
kapor try kan laki don hakanu ka jaka try kan me men sei try ki try kan me try kan man lam try kan ki try kan syaka yeng ka jong me try kan makin long try kan ta ki brio try kan ki ban pdiang hun ya me try kan ka jing em ka jong ki makin em me ka jing em try kan ba ki try kan ki kwa try kan ho try kan me try kan me i try kan ka jing em ka jing long try kan jong ka ri khasi ka jong i try kan oh hap deng ka sau ka sian try kan me i try kan ka jing wan telep chibon ba ki e try kan ndai try kan ngin yang scam try kan da ka hok ba ka jing shisha try kan ba ka num do no try kan na ka ri ka jong i try kan mengin nyai mani ya me try kan wala ka jing e ki wan try kan ka ri ba ka jong i try kan oh try kan ngi Duwai try kan men ai boarding i try kan i wei pai wei try kan menginum kan ran dien try kan na mengi le ke try kan nam ta man ra ka jing phai ka jing song suk song singan try kan ha ka ri ka jong i try kan ngi Duwai try kan khmat jong mi men da men ri men ki ki long i long sem jong i try kan i badan ha ni ka ri ka jong i try kan i ba ma ti ka jing i try kan la ka long ha nu ka jaka try kan men da men ri men ki ma mi try kan ya ki try kan Syiem ma mi try kan ya ni ka por try kan Syiem ma mi try kan ya ni ka bynta bangin sa pendep try kan to ma pru shibun kilat kilat bangin pen so si ya mi try kan mengi dem ngu ipan kini baro hakateng jong Jesus Christ amen U Blei un kyrkhu ya ka jingpuli na ka ktien ka jong u baru i ka Duwai. U Blei un kyrkhu yang i baro ki basanga bacha skor. Ya ka ni ka jingpuli ba ka Duwai. Hang ni ka por pat wala ka long ka program online. Hendrei kum ka Jingiaseng Samla ngi junom ya ka Jingiaroh. Haga bakum ka ni ka por. Haga por bangi pet yang ni program ngi yo ban lum ya ka Jingiaroh. Tin mar kata ngi yo ban lum ya ka Jingiaroh ban ngi yo ru ban pen kentang yaki. Tingin ya pendam U Blei ha ka Duwai. U Blei belong ka pajing bah beneng ngi pen pau ka jing sngowo yeme. Habangi layo ya ka bakum ka ni ka program. Hagani ka klip mat walang hidon na ki yeng ki sem ki jongi. Henry ban ai shami ni da kwa e. Ko trai ngi long tang ki Samla. Ki bombet bombyang. Don na pedeng ki Samla ki jongi. Ki bala don la ki kam ki jam. Don ru ki bampat don ki kam ki jam. Don ru ki badang don hagi jingpuli ki jongki. Hendrei terai kamen Syiem katrang ban ai syaka kam ka jome. Kadno bangi no kin ko terai. Ko ba mi melakirku. Ika tu ka riu kan thei. Kabla no ardam le. Men kyrkhu yang iru komjo. Bagani ka jing ai ka jongi kan long na ka bynta ban pentelun ya ka shalentem. Bangi nangla ban ra ya ka lama kam shadrong ka lama ka gospel ka jome. Bangi nangla ru ban penyar penjrong ya kita layeng jan ka hima ka jome. U Blei tu Syiem ya kini pen kentang ya ki bat ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi Duwai. Amen. Temen tapat ngilapoi sya ka bynta ha ka ba nginyo ban rakhi lane ban ya Jingkhawai Jingrwai ringkat lembat ngi. Ngidon santeli ki item jong kane ke Jingkhawai Jingrwai ha ka ni snem. Bat kini ki santeli ki item ki bangi ngin saya Syiem bentalang. Kinlong ki item ki ba phinom so babi ban sngap yaki. Kinlong ki item ki ban ai men Syiem yapi. But haswa bangin ya poi segini ngin sayo ru ya ka bangin saya rwai lang ru manginang ni mapi badan na yeng na sem hangno no bapidan pila ban ai ni kapor. Haga ba pin yarwai ringkat ban ngi bat sngap ya ki Jingrwai ki ba kerpang ki ba ki kun Samla
jong ka Balang Presbyterian Nonglum kin ai hapadeng jong pi. But ngi kin tu ru iaphi ngi khot sngewbha ru iaphi. Ba on dah ba labit labiang ke jing sedang Jingiaseng. Lani on dah bangi ngilayo ban ya sedang no Jingiaseng. Hayya mani. Ngin da sngau kemen ba phiru phinwan. Ban ya don ringkat ban ngi. Kene ke program ke bangi ngin yo ban pendap ha kene ke por. Kembang iaphi kedai ke Jingkhawai Jingrwai. Bat haki Balang lani ke Balang Kristan hi. Nadu bagas dang lani nadu bas dang jongka kedai ke Balang kebarwai. Klemdan Jingrwai kamdan Jingiaseng. Ladamdan Jingrwai la benong kalong lemboj lembiang ya ke Balang. Tin kata habalong Jingiaseng ke Balang ke Jingrwai. But day ke ini ki Jingrwai ki ba pelong ya ke Balang bakan im. Ong kira ustad lani ki kepa jong ke Balang ki ong ke Balang ke berwai ke Balang ke baim. But ke Balang ke bayai pyntymmai bor ke day ke Balang ke bejubang banruai. Ke Jingrwai ke day ke wei na ki bau beriu uju sotenat ban le lani uju sotenat ban sengap lani ban syashkor. Ban loong ba ke Jingrwai ke don ya ke bor ban ketak. Om tang iki skor. Henry ke jemut berkat ya ke dok no ni. Bar ki jingkren ki jingle ki jongi ki lak bandum long ke kubor ke baklanya dua tata Henry ke Jingrwai ke don ya ke bor ke bapelah hadu ke tata. Hakan ya ke por ngin sayok sngau ya ki lightly ki item. Bar kita ki long ngin sayok sngau ya ke Solo nai mis damapi laai nyauta nang ta ngin sayok sngau ru ya ke mix duet nai mis badahun riang bat i Mr. Elegant riang baru ya ke female trio ke bangin sayok sngau nai mis insyarai wan khar bap Henry hun soalang bat imeda ai hun lang suer. Bat haswa begini kin sa Syiem ini ki bynta ki jong ki kawai hadian kawai ngakot langi pi baro. Hangno ba pidan. Tu ngin ya ruai. Ngin ya pen kraw ya ke kyrteng ke jong tera jongi uji Sukris. Ngin ya pyndonburom ya u. Ngin ya ai ke Jingiaroh syau. Ngakot langi ya baro ringkat begini ki parlok ki jong ki balong ki dekot jong Jingiaseng Samla ki nong ya kirkam jong Jingiaseng Samla. Ki belaya ai ya ke ketiga mon ke ketiga diang haga bani ruai lang paru bani rap hagi jingtem tungin ya Syiem bentalang bani ruai ya ne ke Jingrwai pen kraw Yesus Kristus utrai ke Jingrwai ke basan spa nyopwe hanono wabidan lada wensim U Blei uki bat open key ya pi wan nom pene pila bat pen key ki met ki jong pi la pen mi pen key ya ki klik jong pi hano do go kom ban ya ruai lang ya ne ki Jingiaroh Junom du ki angel nei bat
nabasdang Crown you Jesus Christ sutra di baro junom du ki agel neng bat ki riu bu tu burom ya ki agel neng bat ki riu bu tu burom ya baro malayak nagen di mata baro to dem haku majong mutra to burom ya to dem haku majong mutra to burom ya ki prophet ki badan yoi kakhat utrai kyrkhu tu tem dui ta rahabu nei ban burom ya tu tem dui ta rahabu nei ban burom ya pi baro ki baring men sim ha po ka bu nei ru tu ngai tu go bu bat tu dem ban burom ya tu ngai tu go bu bat tu dem ban burom ya sa shisien kan khat bakhat du phi baro baring besin Aro ki baring bensin hapo kabu negru tu ngek tu ko tu batu dem ban burom ya tu ngek tu ko tu batu dem ban burom ya ngidan sakawai pakai jingrwai khoras kabangin yarwai lang ni kapor kaba nyanang lang baro bahkini singi ngioso baki yarwai bah ni jingrwai but ke kyrteng jong ni jingrwai kalong shami ngin yai perta hangno no bapidan sa shisien ngoi pi tungin yarwai lang yani ke jingrwai shami Jing long jong mi Jana mi la ha i ugun bin ri Jing ai mi the mi wa bangin le tang ya ka mon jong mi kyrteng jong mi trai play ha lor baro Jing i den na mi bin lo Jing ma ya jong mi ha jing khao mi jong bom ju kut mi ai lo sa shisien nabasdang ka kyrteng jong mi Janai mi la hang i un bên riêng Jing ai mi the mi qua bangin ne tang ya ka mon jong mi kyrteng jong mi trai play ha lor baro Jing i den nat mi pen lo Jing ma ya jong mi ha jing krao mi jong bom ju kut mi ai lo
junom Syiem Syiem ngin yai perta Syiem merawat bapa Syiem ngin ai ka burom tang yami junom ka jinglong jong mi ka jinglong jong mi Jana mi la hangi hu kun bin riu jing ai mi the mi kwa bangin de tang ya ka mon jong mi kyrteng jong mi trai play halor bar jingi tenat mi bin no Jingmane jong mi ha jingkhawai mi jong ta bom ju kun mi ai lo Syiem ngin yai perta Syiem bakrawat baba Syiem ngin ai ka burom tang yami junom Syiem ngin yai perta Syiem bakrawat baba Syiem ngin ai ka burom tang yami junom melong U Blei jongi ya mingin imalagasi met bak ng Syiem ya mingin ya shakri jinglong habo jongi melong U Blei u ba kesay bin bao ki jing ai Syiem ngin yai perta Syiem bakrawat baba Syiem ngin ai ka burom tang yami junom Syiem ngin yai perta Syiem bakrawat baba Syiem ngin ai ka burom tang yami junom tang yami junom tang yami junom tang yami junom hoi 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 kiu hoi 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 kiu 4 days late ka long ka kyrteng jong ka Jinglwai. The news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, but he did not come, and they wonder why. The death watch was over, buried for days. Somebody said he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord, if you had been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you've waited so long, but his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Jesus said, Martha, show me the grave.
she said, Lord, you don't understand. He's been there 4 days. The gravestone was rolled back. Then Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, He's alive, He's alive. To the Lord, I need you now, but He has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause He's still the same. He'll soon be here. He'll roll back the stone and He'll call out your name. When He's 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why You've waited so long. But His way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when He's 4 days late, He's still on time. Oh my God, it's great when He's 4 days late, He's still on time. Burom U Blei. Jisu milang kardot hanga kalang kubar jang Jingiaroh. Na dubang Syiem yamia hakado nuot jonga jingim ka kelala chisha sngewbha jong ka birthday, but jingthala punjan nagkapapasure kay me one palan. Kila ka birthday batang shipor atray mi long ulagu ba corridor. But nungan laban yanu jor hajing in jonga jisu mi long uba corridor. Jisu mi long corridor hanga tang banyo yabin ay ngandu baro ki jong ka birthday kaspa burom ma birthday kalabanay kilong tang shipor jingim klamamin kalong gabam dandor Langadon kaspa kaksyar ni rupa longdeno ay shishayanga. langaran jing nang jing start but burom birthday ngayo tang shipor baro kinduno Jingim jonga longdeno ay habagam yo yami ate jisu me long baro haga tamban yo yami atray nga dakwa shisha. Jisu me long corridor haga tamban yo yami ay ngandu baro ki jong ka birthday kaspa burom ma birthday
nyo yami kalong kapakordor Jisu milong kordor haga tamban nyo yami angan do baro ki jong birthday kas burom birthday kalaban ay kilong tang shipor jingpynthymmai kalong kabang dondor Jisu milong kordor hanga Nabta problem. We read of a place that's called heaven. It's made for the pure and the free. These truths in God's word He has given. How beautiful heaven must be. The angels so sweetly are singing. Betrayals and failures destroyed. All pain and all suffering forgotten, and all tears will be turned into joy.
burom U Blei. ต่อคุมตัวง่ายๆนี่เลยสงอยตุกิไลท์ลีกิจิงรวยกิบลองกิไลท์ลีกิไอเทมบางไอ้สแคมบกิลองกับจิงกyrkhuนักบันตาจองพีกิบลาเป็ดบัดบลาสงับอยากกินนี่กิไลท์ลีกิจิงรวยงี้ดังดอนสะอาร์ตลีกิจิงรวยกิบดังสะเตนเรียชัวบกินนี่กิอาร์ตลีกิจิงรวยกินสะไอกิจิงรวยกิจองกีกิบกระปังกิจองกีงินสยอช่วยกับบัญญารวยบัดกันนี้กิจรวยคอร์สกับบัญญารวยนี่ก็ปอร์กันลองตัวงินยาไอลาดบันเป็นขี้อยากกิเม็ดกิจองฮีแล้วเดินลองกับบลาหังนุนบัญญิดอนงิละบันเล่กิแอคชั่นกิจองฮีแล้วเนี่ยหากันนูกรุกมบัดkitaกิจิงเล่กิจองฮีกินน้ำลองบัญญีชูเล่ละกันเล่กุมตัวตังบันสงตนัดอิลเดเฮนเรban pyndonburom U Blei. But habangan khot ye gini ki artli ki badang sa. Kita ki long Camille Quartet na mesti meban senrem. Iwan pensengan cela ban senrop sok lang bat me bante milem ngam. Kini orang karu bat ka instrumental na I Mr. Kersoi potmi. Kini ki artli ki item ki ban saai. Ngin si ngap yaki, ngin si shashkor yaki, kin long ka jingkyrkhu yangi. Ten rei shwa bakini kin sa Syiem iwei hadian iwei. Tongin yerwai lang ini ki jurai khoros. Ke bangin yerwai lang hani kapor walking in the light. But it is a good thing to praise the Lord. Tingin ni ruai, haga bakat du jong gani ka bynta jong ni jingruai khoros, ngi se ruai lang jingruai ngi se ruai pada kasih. Kalong ka babaha Jingiaroh yau terai. Tungin ni ruai lang haga ni kapor walking in the light. Walking in the light. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Walking, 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 walking in the light. Where are we walking in the light? So she said, walking in the light. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Walking, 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 walking in the light. Where are we walking in the light? Come on, clapping in the light. Clapping in the light of Jesus. Clapping in the light of Jesus. Clapping, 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 clapping in the light. Where are we clapping in the light? So she said, clapping in the light. Clapping in the light of Jesus. Clapping in the light of Jesus. Clapping, clapping, Come in. clapping, Hang no. clapping in the light. Where are we clapping in the light? Come on, dancing in the light.
light of Jesus, dancing in the light, the light of Jesus, dancing, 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 dancing in the light. Where are we dancing in the light? So she said, dancing in the light. Dancing in the light, Shot come the in. light of Jesus. Bila benar kamera tia. Dancing Bila benar kamera syajja. the light of Bila benar kamera syongkai. Jesus. Syabangi. Dancing, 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 dancing in the light. Where are we dancing in the light? Jumping in the light of Jesus. Jumping in the light of Jesus. Come on, jump. Jumping, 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 jumping in the light. Where are we jumping in the light? Jumping in the light of Jesus. So she said, God. Jumping in the light of Jesus. Jumping, Come on, jump. jumping, jumping, jumping in the light. Where are we jumping in the light? Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It is a good thing. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, Hajik Shai, don't try. Yeah, yeah. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, Hajik Shai, don't try. Kalau ke bapa. Kalau ka ba, babang iro you try. Kalau ka ba, babang iro you try. Kalau ka ba, babang iro you try. Yeah, Hajik Shai, don't try. Kalau ke bapa. Kalau ka ba, babang iro you try. Kalau ka ba, babang iro you try. Kalau ka ba, babang iro you try. Yeah, Hajik Shai, don't try. So she said, yeah, yeah. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, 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 Hajik Shai. Yeah, Hajik Shai, don't try. U Blei kyrkhu. Atrai sngi kalong ka kyrteng Jingiaroh.
ha jingim jongi kum ki samla dap satang ki jingiale sudah kacabangi pai syakamon kadian jing pencoy ki wana baro kilian tang mami ken atrai milong jakari kakut pas kem jingiada tang shamingi pedri atrai sin eyangi ai bor yakini bangin jo sngi bangi jam nin yal halin ti ka ho haki e baro nin im smur nin yal im bha bahkan adkar kum ki samla Jingkhawai birthday ki pa ki phon kum no yangi ban yo pen ken lo hakiktin ki kam jing berkat ban penhapya ki paman uwala tang mami ken atrai milong jakari kakut pas kem jingiada tang shamingi pedri atrai sin eyangi ai bor yakini bangin jo man kasngi bangi jam nin ya halin ti ka ho haki e baro nin im sur ngin ya im ha nin long ki bahkan adkar kum ki samla kayangi kumno ken atrai hajing imba nginong ba Jana maonom ibenya kajing long samla haba kyrteng jong ni yang ban pla atrai isin eyangi ai bor yakini bangin jo man kasni bangi jam nin ya halin ti ka ho haki e baro nin im sur nin ya im bha nin long ki bahkan adkar kum ki samla
ki Samla. bynta burom U Blei. Amen. Kyrteng jong instrumental bon iaphi de jingsok kumkawa.
kan nongi sngau kemen bangilayo ya gini ki saut ki santeli ki Jingrwai ke bangilayo sngau hagani kapor bat kini ki santeli ki balaya thu ya ka khubor ka babha ka jongki ha ka baki ki laai ha padeng jongi bahau trai jongi Jesus Christ kam judan ka weiru kapor ka badir kam judan ka weiru kapor ka bamyabyang badu ban la banong ka ba ule ben nak benta ka jingpha jongi kila ruai ba kila yathu yangi kumni harum kibal penkan mau bau jisu ulale kamba wat ulas Salm sausngi barulah penmipan ya ulah seras kijinge jonga jongpi langila syak set ngila syak te syak khum nginai do jingkerman banong ngate hadu mentang empat la ban kelah ka bomut lada ngidon jingmon rai Salm kat nu hau tera jongi un betan un penmi pan yangi nak jingyam shisau ni Jesu layathu yangi baulong ba koridor lada pin perkat bahaya kata ke bentai kata kentien baong Jesu melong koridor hanga lada piyai perkat ya kata pin sngau shisha bagi ke jong kenik pertai kimlong ai royam te tam u ba koridor ha jingim ke jongi bat ngilong kumni bangilong ro di jing koridor ke jong utrei ha jing pela ke jong lapin kan mau yangi ba shisien ka sngi ngin saya poi hakahima ka jong ka beneng ka baro ngiju kemi lenti bangin poi sata baladadan na pedeng jongi bamudor ba ka jingim ke jonga hadian bangang layap ngan poi sudu jok kalong ka kordet ladadan bawan ong epi me temen sapoi sudu jok ngin so kordet Henry ladadan bawan ong ka beneng kala dei lupa ka jong pi ka jing tengen ka jing kemen ka jing jongi bangin dalam poy hang ta ke nyinyo i shisha kata ke beneng kebakat ke beneng kampalat i ke jing perkat ke bangin la perkat itenat ya ka kamla susu hang ta bat banyo ya kata lapen kan mau yangi bangidan kam ban kerpat i ke jing isnei ke jong Blei lam dadai ke jing isnei lane lam dadai ke jing isnei ong unong ruai Jingrwai song snei lem dadai ke jing isnei jong un jin dal bam do no ayangi hendrai ki jing isnei ki jong ki yai thamai man ka step namar kata langi long kumno ru habangi phai se utra jong i ni snei ngi utrai un ai hangi bat ka item ke bangi layo khadu yawai hagani ka sngi hagani ka youth Sunday jogani ka snam arhajar arpuwei ka belapen kan mawingi wat ha pedeng jogani ka khlam ha pedeng jogini ki jinge ha pedeng jogini ki jing kini ki lanot ke baki bayi yang asem ki jongi ki parasnong paratha ki jongi ki parabangai ki jongi ki haban mat bandu no ki baiet bathon ki jongi namar kan ka khlam penban jingsuk kum kawa katoi hakadonor ke jongi ki parabangai bayen ki parlok samla ai bagani kathim jongani gasnem ke baong ki kristan ki bakan adkar titos ar ndrio kan long kathim ya ka jingem ke jongi nang ni bat sakmat bangin long ki kristan ki bakan adkar ki kristan ki badani ka bor halor lade
bat ngakirpat nga ai U Blei bat ngakirpat ia kini ki Samla kibla ai ni ki Jingrwai kibla ai ni ka khubor hakani ka sngi nga kwa ban ong iaphi kumne ruai kuma pi ru kuma pi ruai ai bagani ka khubor kan long ru na ka bynta jongi iwe pi we ru bangiru kiba ie Jingrwai lari kiba sngap ban kiba ie ban sngap Jingrwai bat kiba jubang ban ruai tungin ruai kumbangi bat tungin ru kumbangi ruai la do tra jongi jisres udan ka jingim ka jongi ka donor ka jongi nyen ruai ki Jingrwai na ka bynta jongo kumta ngila ban long kumbaong ki Kristan ki badkar Uwe khana ngajukan maha bahaya ni jitu khana ubatem ya ka violin hakawe ka sngi long hakata ka snong ka jong udan uwe ugang lani udakai ubaka snong hi barok we ka tiang that yo lada un kren lada un pet mdan banum no ban saham hakawe ka sngi ulaong ba ulai ka jipan bana uong yaki parasnong kibayo sngawi ka ne ka jipan bana lani ki parasnong nga kwa banong iaphi ba phidei banwan ai jing ai sngewbha namar bagadai ka sngi kha ka jonga hakata katarik long kalapai kata katarik kepada ka sngi kha ka jong hakmat yen jong la ya yang dau lain ba jrong bha bat don hang ta tang ki rangba laki long ki rangba kan thei lani ki rangba shin rang tamba ki bla he lasan ki bla rangba ki bla temen bat ha kata ka jing yang hau tau lain hakmat yen ka jong kalong ba ki laira la ki jing ai sngewbha ki jong ki dan bara do pathau dan bara do sokya dan bara do kik dan bara da ki jing ra i ba pher hau tau lain laong ka ba phla ka long bodon utau khana ubanang bantem violent but uneu khana uladan ha pedeng jong tau lain udei weni ki ba retam na pedeng kita kinong yang lain uwe rangba ubadan bayang lang bat uong baba piru himodli ai jing ai so ba uneu daka ong tau khana pinli ai daka ai ong tau khana ong ngadon ni ka we ka Jingrwai ka banga kwa ban ai bat ben sngap so ba yo ban onda ba kilaya yu nang ta kilaya dan hau tau lain ber kilaya yu tau khana ber kila sngo shir khay do ta kila ong yu ki ong phim so tiang ba ban rong hang tai ong tau khana ong ngam tiang namar banga kwa ban Syiem bat ban ai Jingrwai so ba nam ta jong antala poi hau tau lain ubaladei tau khana batem violent long la rong hang ta po ula yo yau tau dakat ubatang ki khamar ro ki ba sautre kador ka jong ka ba itriem ka ba iken sha namar ba ka do nur ka jong ka de ka do nur ka ba jat bar ka ba pra ka do nur ka jong ka de ka do nur ka ba jisu dan jaka hau bar ka ba pau shabar kalong ta ka ji tiang habon yu khana habarit urong uneu dakat ulapet lingo wang mewan le ayu hang ne ong ne khana wang mama haba philapen bana kum to bakani ka singri ka singkha ka jompi ngalapen kre ya ka we ki Jingrwai bangan ruai so ba na mata jompi ong tau dakai ong ka Jingrwai yu kata wang sngap mama ngan ruai bangan tem na ka mata jompi wang to las dang to khna las dang ban ot ya ka violent ka jong bar kata ka violent ka ba ula ot ka long ajing ai babalatam
Berkat benang ot ia kata ke Jingrwai, kata ke Jingrwai, kata ke Jingtem ke jong u. Kala dung, kala kata ia ke dok nuat ia ke jimat perkat ke jong niu udah kat. Uni udah kat ia kata ke por bu ngap ia kata ke Jingtem ke jong u. Ulakan mau ia ke Jinglong kena ke jong u. Bau dei we ni ki kena. Ubaju sotenat ban let Jingiaseng. Kadai ka Jingrwai ka bau bange ban ruai ha Jingiaseng bat imeiru hayeng. Mentah syanu kata ke Jingrwai perkat. Berkata ke Jingtem ke Jingrwai ke bau ni kena ulah tem ulah ot. Ulah pensngoh kala ketayo. Laong kene ke jitu kana bau ni udah ka ulah hap ki khosi ki jong. Wong ba kata ke Jingrwai ke Jingrwai ke bangai ban ngabang ban ruai men bang ada kena. Kata ke Jingrwai ke bangai ban ruai ringkat be ime. Aku ban ruai susu kata ke Jingrwai. Ban laong ba kata ke sngi. Ke sngi kha ke jo. Ke lalong ke sngi. Ke bala kapat ke Syiem ke jo. Sa shisien. Ulalong jingtau. Pyndonburom. Prabangi bayi ki parlot Samla. Ke Jingrwai ke Jingtem. Kala ban penkela ya ke dok nuat ke basni ya ke dok nuat ke babah. Ya ki jingperkhat ki basni ba ki babakla ya ke jingperkhat ki babah. U Blei un kyrkhu lyngba kani ke program ke jongi. Ke bangi yo ban sngam. Hangani ke por. Yin sepenwai no ia ni ke Jingiaseng ke jongi. Ngakwa baro kat ke bangiadan. Hang no bangidan. Pila bandan ke mangoi pi pila bandan hakam ratia. Pila bandan hakam rasongka, pila bandan hakam rasyadja. Pila bandan habarenda lani pila bandan shalom syawa. Lani hang no ba piyo I ya kan ni ke program. U Blei un kyrkhu iaphi, un kata iaphi, un pynthmmai iaphi. Ngakwa ba phinia Duwai lang lem bat ngi. Bat pan no. Ba U Blei un le kamba ke jingim ke jong pi. U Blei sa shisien un pynthmmai ke jingim ke jong pi. Ka jiadai ke jong pi bat ki bahayeng asam ki laban lo ki men ki para ke jong pi. Ka jiadai ke jong pi ba imei ipa I jong pi. Kalaban lo ka jiadai ke jong pi berka kemi ki khon ke jong pi. Ka jiadai ke jong pi ba ukpa ki khon jong pi. Kan pynthmmai. U Blei un le kamba. Ngin ya pendem lang hau Blei jing Duwai. Bat ngin se ruai hadien mengiledapan pendem ki jing Duwai. Kini ki jing ruai ke baong. Kalau ke tien pareng. Here I am to worship. Ini sebentar lagi jing Duwai. Saya sien hang no bapidan. Duwai bangi. U Blei jongi ngi wana kamat jomi ne kapor. Daga men Syiem ke basngongo ken ko terhai ngi yo ban dia. Pelong ni ke program. Bakan lo ke program ke bacam. Bakan lo ke program ke baahai jingkyrkhu yangi. Batrai kan loga program ke bangingin kyrkhu pat ya ka kyrteng ke jome marka jingkyrkhu ya ki wei pat ki ban yo sngo yangi jisungi sngo ba mesei ya ki samla jong ka balang ke gotrai bakin dan ya kan ka sap ke bakir pang ka jingim ke jong ki trai namar kata ngi duai ba men kyrkhu ya ki gotrai bakum bakilar wai I can emru nang ne bat syakmat Try men kyrkhu ya kinong kam joga jeseng samla hi baro. Try men kyrkhu ya ka balang hi baro koi. Men kyrkhu iki balang ki jongi ki go try. Bangidang la banya syaprang. La kalong kumnuru. Henry kalong na bynta ke burom ke jomi. U Blei u jongi. Kumbame melale kamba. Men bamenang dan aslah jong ke perthei. Bamela ban pen mi pat yo las ras na pedeng ki baya. Terahi ngiru ngidan kam. Bangin mi pat na ki barem
ki jongi na ki e ki baman joga jingim ki jongi na ki e ki bam bha bar ki balong ki basneu ki trai bangin mi pat shaga jingshai bangin mi pat kin ko trai ki breu ki batmai kin jisu ki breu ki bayang pat na ka bynta ka burom ka jome au blei ngi Duwai tang hami batang hami kyrkhu kin ko trai yang ngi na du basdang but kyrkhu kin ko trai hadu ka bakut ka jongi kyrkhu kin ko trai ka jingim ka jongi ka baman ka sngi bangin yai pensawa ngien yai sakhi ngien yai long ka jingshai bat kamlu bat ngien yai long ka jingiubi na ka bataki wei pat na ka bataka kyrteng ka jome tu sngo yangi tu pdiang yangi tu kyrkhu ya ki program barok kin ko trai tu kyrkhu kin ko trai yangi iwe piwe baraka kyrteng ka jong jisu ni Duwai amen. Tungni rualang, here I am to worship. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Kings of all days, so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all full of sins became born. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sins upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy,
altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see. U Blei nam ta ka burom ka jong u. Ha ka bangi ni penwai ya ka ni ka bynta. Kendiat kumbala betha da ka jesang Samla ban ai ya ka jingkyrkhu Blei. Ngi ai ya ka jingkhu Blei na ka bynta ki nong Syiem bynta. Ha ka ni ka youth week but youth Sunday jong ka ni ka senam arjar arpuai. Wat la ka long ka senam ka bangim Syiem la yo ya ka ban rakhi. Hakata ka rukom ka mangi jur rakhi ki senam ki ban lai loi. Henry penban ngi yo ya ka ni ka bynta ka ba koridor. Lyngba ki kor ki bor ka jing start ka ba bynta. Ladang inang ban penankam kedai ke jingkyrkhu. Ladang ngem nang ke ban penankam ya ka. Kalau ke jingma ya ka jingim ke jongi. Yai ku Blei ya ki nong Syiem bynta baro nado ki ba ya lam ya ke jeseng. Oh ki ba puli sedang bat Duwai. Yai ku Blei na ke bynta ki nong ya Syiem bynta. I pastor jongi pastor TW1 song bela ai ya ka kubor U Blei kyrkhu ya pi pastor U Blei na yarap ya pi ba pinang la ya ka ban ya bat pinang la ya ka ban tre ha ka kam ka jong u nang ni bat syakmat U Blei kyrkhu ya kinong ya lam Jingrwai baro U Blei kyrkhu ya kinong Syiem bynta ha ka singing festival ya baro santeli ki item U Blei kyrkhu ya pi bat tomi nang ni piru ban yai penankam ya ka sap ka U Blei la ai pi ket mau ka ni ka wei ha ka sngi ka jing bishar U Blei un pan jingken ya ki jingrwai ki ba pi pilarwai U Blei un kyrkhu ya ki nong kit kam jong ka jeseng Samla ki ba don bynta baro ki bala long maki ki ba tre shitom ban penur long kubni ku ba kalong ni ai ku Blei ru ikini ki parlo ki jongi ba ban bat iba bayar ki bala long ki balong ki nong yarap ha ka ban record ban ringdur na ka bynta jongi U Blei kyrkhu ya gani ka ministry ka jong piru ngi sngtu bha ba gani ka jing yarap ka jong pi ngi ka long na ka bynta ka burom ka jong U Blei kyrkhu ya pi nang ne bat syakman bat U Blei un penan kam ya pi ba piru pila ban long ki sakhi na ka bynta jong U Blei kyrkhu ya pi iwei pe iwei ki bala pej bat jongo ya gani ka program ki bala aipor kerpang ya bro artli ki service ki bangi gila yo ha ka ni ka sngi U Blei un kyrkhu bat pinlong ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki weru kumju U Blei na bata ka burom ka jong u amen ngini penwai da ka bangin ya Duwai lang ya ka jing Duwai utrai bat ngi siyo jingkyrkhu penwai Jisu lai kai ngi ban Duwai bat ban ong ku kupa jongi ba neng long ba khoi ka kyrteng jome wan ke hima jome long ka man jome ha khan do ko ba neng to ai hangi menta ka jing bam jongi ka bala ka si to ma pru I ke ringkang jongi ku bangiru I ma I ke bles ni ngi to wat ya lam ngi shak ju pen shairu Hendrai sumaring ida basni na ba jome long ke hima ka bor ba ka burom ru halagarta
Amen. Ka jing ai ka badap biang dap kerai utrai jong Jesus Christ. Ka jingi ba ka jong U Blei belong kupa jingi na bom jukut ka ba pala ka bom jukala. Lamba ka Jesus lok ka ba tiang ka ba pensat bor ka ba pentengen ka jong mensim ko. Kini lai belong ka jingkyrkhu ken long lembat ngi. Kita ki ba iet ki ba syakri me. Ki ba dana ka ni ka ri ka ba iet ka jongi. Bada keleng setelah ka pertai na duk mentas du bom jukut dulu. Amen.